kublai pikinang page baro bat kumjuru yaki subscriber te menta kindiat nginya page chapang ka khubor kabalami napo kari Bangladesh laang ba kumba shispa tali ki yeng bat khatsan tali ki yeng mane jangki riewngeit niam Hindu ki basa hapoh ka Bangladesh ki lasha pynpra dusmon bat sha tolot kat ka badan hapoh ka yeng bat ka yeng mane jangki haki breu ka Bangladesh ki badai nakan niam Muslim kane kalawan jia hadin baki Muslim ki basyang basa hapoh Bangladesh kili iya ka post hapoh Facebook ka badai syapang kaniam Muslim hakador baj lane kartun mat kane ka jingjia kala jia min sande ka badai ka shitarik ubnai November usnam araja arpau hapoh ka shnang Nazir Nagar ka badai hapoh ka distrik Brahman Barhia Machu shuru kat kum khubor ka bala yolum napo ka ri Bangladesh laang ba kumban ringut ki brio la syakam ki bala sha tharai bekladan kti hakate ka jaikam bat menta kane ka jingya ka chia kala jai hadin ba kisipai cha ka Bangladesh kila lej bandan hakate ka jaka ka badan hapadang ka jingya kena bat sakawi pat ka khubor ka bala yolum bat kata ka dei ka khubor ka bala mi napo ka ri India ka jongi laang ba plo ka we ka kudam bu saiwal ne sailum hapoh kanang ba Ahmedabad kabadan hapoh ka jela Gujarat kabadai hapoh kari India bat nakane ka jingplo ding jangate ka kudam laang ba kumba khat arngot ki breu kila do yala ka jingem bat kumba kato ka nengat bat kila min saujur bat yakine ki ba min saujur la rana ki shaki hospital ki badan hakate kanang ba Ahmedabad Machu shuru kat kum ko khubor ka bala yolum laang ba ka neka jingplo ding hakate ka kudam kelas dang shwa napo ka karkhana snadawai ka badan markhab bat kate ka kudam bar hadin changa jingkem ding changa te ka karkhana snadawai ka te ka ding kala kem bet pat shakate ka kudam bat plo senan ya kate ka kudam baro ka wai Chief Minister changka jela Gujarat Vijay Rupani ula ai da kasang pisa ka basaulak tingka ya iwe pe iwe iyeng ibala do na yala ka jingem hakate ka jingplo changa te ka kudam bat kumjuru Prime Minister cakari India ula pensengau lane pendiau ya kate ka jingjia ka bajia hapoh ka jela ka jong ka badai ka Gujarat te tangkane khubon taksin sai shampat hakawe ka video